Tekong hakane ka kenti phinia airang biang hakane ka election R1000 R pholai nanong po constituency kumbangi iya ka election ka berada R1000 khatpra philasha penlim no haka kongres hi te menta phiyang na ko kongres te kendir kong phila ban batai yangi hakane ka kenti ka ba phila rong ka kongres phinia khun na ka party kongres PE kumno katno ka jingkerman ka jong phi hakane ka jingpin krai ka election PE habayale mano rong idon hilaka jingkerman te henry kumba PE bahagi ngalaya khun ya ke election MLA la arsin kanthi kane kala de ka wat ka balai na ka banta ka jonga but haga jingkala jong kane ka san hi masima nga klempoi perkhat wat dala de ru bangan poi shagane ka party te kumba PE hiru ba ka nongpo constituency kade ka constituency ka ba ki babun hi ki nong shong shnong ki kham e bat ki kham sujan ni kane ka party haga jinglap ko janga hadin bangala rung hapo kane ka party ki don ka to kane ki bala mi ki bala yebut lang batu MLA ujongi tan rei ki babun hi haga jing syam go janga ka long ba ki dang yai ne hala ka jong ka nong rem kin dang yai ne hala ka jong ka party bat ngadon ka jinge ka bas khem na ka liang ka jonga ba ki don ru ka to kane ki bana ka liang jong ki nong kershan ki barim ki jonga na ka party UDP ru ki kloy ya ka ban ai lane ban ya snok tilang hapo jong kane ka party congress te ka jing combination lane ka jing combine jong kine ki atli ki tim ki nong kershan ki barim bat ki badon hapo kane ka party congress nga don ka jinge ka bas khem bangin poi sha ka thong jong ka jing job ha kane ka wat ka ba menta kini kisan snam ki pal alai ke e ke jing i ke jong phi hanong po constituency habai dei berkaroi kapar barka shong suk shong sain lada pia kren ha ka baya dei bat ka nong po hi ha ka jingkala ka don nginom la ban ong ba ka nom don ka jingkala tare ki don ki ru ki jingkala ki ba ngan ong kum no ki dei ki ba long create confusion ki ba wan ra problem na ka banta jong ki pat ba ki jongi tan rei kum ki nong mi khmat lada ka nong po constituency ka ibet yanga asyat canvas election na ka por ong teslem shisien ngin persang ken ban wan ra kita ki jingkala par ka jingkala hi ka banga kwa ban wan ra ka long ba ngan weng ken ye ki ne ki jing e ki ba ki nong shong shnong ki jongi ha po themri boy phi te ba kham ba ka channel ka jong phi ka wat ba ha ka ba ya de ba ka ne ka shau boy ka jongi ki ba bun na ki nong shong shnong ki jongi ki hap ha po ka ne ka thop jong ki ne ki khun shau boy ki ba pli man ta ki ba bun na ki ne ki khun shau boy ki myo shui ka schedule tribe ki don kam ban submit ban hapo embos ban yale ka class 9 ki don kam na ka banta ki jing don kam ki babun ban apply ki scholarship henry kumbalong banta hi la khang bits bang bat ka nuksa ka bahajan PE kane ka dustro shaw boy ka jingi ka de ka jinglong ka bakarpang e jong ki nong shong shnong jongi hapo themri boy ki bade ki boy ki bapaka hi don ni kane ka dustor bat habang hi don ni kane ka dustor kam de ka bangi le khla la da shat hei shat po ri khasi ki pdiang ye ka tang jat nga ong pdiang lam ye kane ka shau boy ka jongi ru te habang apo hi ka thong jong ka jing job ka ba sha ya khmat na ka banta ka jonga ka long bang ka dei kum ki ne ken ki jing e kum ki nong mi khmat ngi nom la ban pen biang jing ton kam jong ka wei pa ka wei ka long yeng jong wei pa wei nong shong shnong han rei habang i weng pat e kum ki ne ki jing e ka la long kum bang i weng hi ki sha na ka len ti ya jong ki nong shong shnong ki jongi te ka ba ya dei pat ka ne ka jing register ya ki chaka ki puta ki jongi karu kombat khandeu hapo ribhoi ka jongi ka ya pher na ki wei pat ngi don nang ne ki babun ki de kita ki dulir da khol la ne ki bangi ngi yo pateng na ki mi ki pa ki jongi la ne ngi da khol no ka chaka ka balai kum ki ne pade ka sarkar meghalaya ka jongi ka kwa yangi bangin register ya ki ha karu kom jong ka dulir ya dir thin ki kwa yangi bangin register ha karu kom dulir ais ngo ba khanang ba kan yo thanks na ki nong shong shnong ten rei ngi nom la ken ban pen kalai ki ne shaki ba ya di ya thiet la ne shaki ba ai subha na mar ka de ka bangi yo pateng he te kum ki ne ki ai ru ki la ai ru ya ka notification wat shaki bang ban ong ba mdei ban pediang ki date of declaration ki pat ba nong shong shnong jong hi bapli ki syam jing e but ban penlut ya ka bai register ya i chakai balai 1000 square feet kham tam le hapo nong po jong hi man ta ka bai register kala kiu ba kala poi da ki lai spa sau spa shi square feet ban register te la dang register ya i chakai balai 1000 square feet kala kot ya ka lai po sau po 1000 te ngakwa ken bakum ki ne ki ai ban ya kren na ka banta ki pat ba nong shong shnong la da ki ibet ya nga bangan poi hang thi hapo assembly te kong hadin ba phimi no na ka UDP phion penis no saka party congress ke e ke jinge pher ka ba phisem lani PE habai dei hapadang ka UDP ba ka congress kadon hi ka jingya pher ka to ka ne namar ba ka ne hi ka dei ka national party
syuong bamenta ka parti kongres ka jongi ka syulong du borno ha ka jingmi jong kine ki nong mi khmat ki bamangi hingi la jet hau ar hajar khat pra tanrai ka ka bangan lam ka long ba hapo ka parti kongres ka dei ka tim ka badon ya ka ne ka discipline pi komentar ka sngiru ngi file ya ka ne ka nomination ka jongi ngi file lang ya mi lang na ka ju ka yeng but nga don ru ya ka ne ka ngan ong kum no ka coordination la ne ka jingyas no tilang na ki we ki benta ki bade ki nong kersyan jongka parti kongres ki ai men siam yang ana ka por bat ka don kataka teamwork ka baki ong hakani ka jingi khun ka jong phi hakani ka election kat kum ka jingi ka jong phi ha ka jingi alinti ka jing khre ka election tharai batno phin poi ka jingi khun ngan nom la ban ong it's too early baki ong ha ka ktien nong we mo namar ha badon ha po battlefield any content uno no bayale uyale hi ban yo bat ngi ka ni ki ju ki but hoi te kum ha po nong po ka jongi la dangam bakla ki voters ki la don ha du lai pu pra manga rengkat bat ki we pat ki parlok candidate ngi le ban yo ki te bat ban tam ken baro ngi nom la ban yo henry ban poi pat sha ka jing tam jong kita ki vote te na ka ne ka daw nga nom la ban ong bangin hab hi ban le we bangi la don ha po jong ka ne ka madan hoi ta ka mut ngam tip la dangin ya le bat no henry tang ka we nga don ka thong bat ka ta ka long ba ka parti kongres ha po ka jinglong candidate jong i kongrona kan job yang nang ne na po nong po constituency Bless you, Bonko.